Kakubor ke banga warra agne ka por kalong kading haka laulenong kading haka laulenong ya ka bangina ban syam naga kitab Exodus kalanong ka balai ka dekhot ka ba ar bat ka basaw ikten ki ba ongkom ne bat u angel utrai ulami pau u haka thlik ding na pedeng ka laulenong bat hakmi kata ka laulenong kala ing de ka ding Henry kata ka laulenong kam ing du na temen ba utrai ulai i ba ula phai kerpang mancing ha ublei ula khot yu una pedang kata ka laulenong bat uda ong ko Moses u te ulai thu hakmi manga kani kalong kaching chia hakabang Moses ulai yu i hakapor ka ba Moses udang ap ika kanhon ka jong Jethro uk thau kurim jang hakapor ka ba Moses udang ap ika kanhon chingri ka jong Jethro uk thau kurim jang bat kat ba Moses udang yalam ya kata kanhon shalendet jong kata riklau ulawan poi shau lom jong ublei utau lom harap pen bat day hangta hau lom harap bat day hangta hakabenta jong lom harap bau Moses ula yo i ya kaching yo i ka ba phla adu kata bat kata kaching yo i jong u kadai kaching yo i ka ding haka laulenong kading haka laulenong kadai kaching yo i ka jong Moses bat u angel utrai ulami pau u ka thli ding na dang kata ka laulenong ya thu ka ne ka tien ka jong play te Moses u lakhmi bat abau lakhmi kata ka laulenong kala ing de ka ding lo yu i ba kata ka laulenong kala ing ba kala pluk de ka ding Andrei ka ba phla ka long ba kata ka laulenong kam ing du na yu i ki thli ding ba ki klang ki me hap deng cho kata ka laulenong ka bo yu i Andrei ka khlem ing pat ka khlem ing du na bat kum ta Moses haka jing sngolenga ula phai kerpang wangan phai kerpang mentaban khmi ya kan ke jing yo i pau ko bakrau ya kan ke jing i pau bakrau naka balai ba kan ka laulenong kam ing du na haka ne ke khot ka basau ya thu ne ka tien ke jong play te men ba utrai ula yu i ba ula phai kerpang man chinga ublei ula khot yu unap deng kata ka laulenong bat uda ong ko Moses ute ula ya thu hakmi manga kading haka laulenong kadai ke jing yo i ka ba phla jong Moses kat ba dang ap bat sharai ka kanhon lang brat uk thau jong u Jethro kadai ke jing chia ka bam pat chu yo i kot manamanoru ka jing im Moses kat bau dang yalam ya ka kanhon lang brat shalendet ka riklau habau lawan shau lom ublei u lom horap ula yo i ka ne ke jing yo i ka ba phla kata kading ka bam Moses u yo i kam dai ka ai ka ba u chu yo i la ne ka ba chu chia kum ka jing ing ding la ne ka jing plu jong kano ka khlau Henry ka jing ngau ka jong Moses ka ne ka jing yo i ka long ka ba pher kata namar wat la ka ding ka me bat ka thli ding ki klang Henry kata ka laulenong ka khlam ing khamadin anda ula yang karpang man khmi naka balai bakam ing du na usa tep shai kadar bakane kam dai ka ding ka bachu yo i ka perthai ka mariam Henry ka dai ka ding cho ka ching don ring kat utrai ka dai ka ding ka ching don ring kat utrai ublai ba im bat uba shisha ublai uba ki Israel ki ngai bat shania ublai udon nap dai ka ding ka laulenong haka ba Moses u yo i ublai udon ap deng kata ka ding haka laulenong haka ba Moses u yo i
ngemla bantip hadukan no slam kane ke jingcia kan ne Henry na kaktian ublay ngis ngutu baka por kala yat habong Moses loyo I bat loyo sngoru bau try uwan ban pau bat ban kran na u hakabashin na ba ulayo I bau angal utray ulami pau kathalit ding bat ulayo sngo ya kajing kran utray bat ya kajing khot ya u mentau sngo thu syai kadar ba ulayo ban ya kando bat ya kran markmat bat ublay ubagi kepatemen jong u bat ubagi Israel kingat ulong utray ubau blay ubadon bor halor baro usngotu bakam day tangka ding henry uday utray ubawan pau haka ding bat kitlit ding kabalong ka dak jong ka bor bat ka borom bakraw bat ka jinglong bakentang bat bakhoy kabalong ka dak jong ka bor bat ka borom bakraw bat ka jinglong bakentang bat bakhoy ki don bon ki rukom bat ki dak bau try bau blay ujupen pau yalate hari kambon sin ujupen pau haka dor ka ding bat ka tlit ding daya pedang ka ding bat ka jing kalang ka tlit ding bau Moses yo I ka jing pla bom pat chu syam ka jing im chu dayang ta ka tlit ding bau yo ngau ya ka jing kran ba ka jing khot utrai u syam ngau ba yo Moses bat u ibet ru ban pen pau u ya ka ei ka bau don na kam ta ki Israel ki balong ka chat ben reu ba kerpang jo bat dai ru ha Moses bau trai u syania bau long u atiar ha ba un yo ban pen pau ya la ka sang ti badan bor ha ban pelaj no igi kon Israel na ka chingong brau per iche ka ding ka long ka dak bau bleu chu pen pau ya ka ching don jong u bat ya ka bor bat ka buram jong u na ka tenu blei ngi chu syam bau bleu chu wan pau bat wan chingo aki breu gi jong u aki por ba phe haki sngi us im aha par ke chesabel ikan mau na ka tien gi jong blei ba haki sngi gi jong im aha par bat ke chesabel men ba ki Israel ki la phai no try bat mane yo blei yo tau blei bal ele chao no thul pa cho blei ula khot ji ki Israel ban kiu sho lum karmel hang tau lum ula pha igi nong bot ban nong mane ubal ban dang shua ma ki ban khot bat pan I ka bor jo tau blei jo ki habagila khot kar pat kan no noru amman don be sno ne ban chubab ei wat laki la pen shitom na ka pen mong yala deru dei hadin bau ele cha los dang man pen biang ya ka duan bat ching kenya baro bat hadin bolo khot kar pat yo trai ublei ula chubab haka baka ding no trai kala hier bat kala bamdu ya ka ching kenya baro kane ka pen I ya ka bor bat ka buram ka jong trai ya ka bingla ban shem haka kitab ka baning kong gis im kala nong ka khat phra ka khot ka khat khandai ar phun reu bat lai phra men bagi Israel kila mina nari Egypt ikan mau na kaktin ki jong play bau try ulai alam bat dan rengkat bat ki da ka pau hau rishat ab ki yat meski bat u rishat ding ab ki yat men met man a ching singanya ki nang ta shu I yeki bentana kaktin ki jong play men bau blay ula khot yo Gideon man pelaj yeki Israel na kakti ki Midian Gideon ula pen pau ya ka ching telat ku mo brio ubadai ru na ka kor ka badok tam hamanase bat ubarit tam ka yem ku pa chu trai lo kular bandaran kat bat u Henry Gideon man pen skam ya kata ula pan na u angal trai ubawan pau u ban pen I de dak u kakten u blay ki yathu bakumala batha do angal trai Gideon ula le bat lo penlong ya kata kaching aingu da ka babu ya kata ka do khun blang bat ki pu klam thiat bat ka serwa bat bu ya ki halor mau siang anak kum tahu angal trai ulara ya kata do jong ding tu ubah ka kti jong u ulo pandai ya kata ka do bat ka ki pu klam thiat te ka ding kalami na to mau siang bat kala pen ingdo ya kata ya kenya aingu bar blay ula chubab da ka ding halor ki jing kenya aingu Gideon namar lo syam ngo bahayu isyam mi kanena ke kitab nong bishar kala nong ban reu kot khot khasan khan reu bat ar phuai
kumning yo ye ka ching pen pau ka jong blai ka ching don kat ka jong blai ka dak ka ching don kat ka jong blai ha ka pen pau ka dor ka ding mat ka thle ding ha ki breu ka jong u ki ba shams ngo ba ni sham shu na ka tien ka jong blai na ka tien ka jong blai ni sham ru ba ka por ba Solomon ula tay ka temple ha Jerusalem bat komno ba lo duai ka ban pen kentang ya ka kamat utrai u ba blai bat ban karpat ri ki ching is nei ba krau na ka ta ki breu jong u ki Israel habagi yo ban khot karpat akan ka jeng ka ba kentang lagi pule ka kitab ka ba ar ki chronicle kala nong ka ban reu ka ya thu ya ka benta ka ba Solomon uduai hakmat jong trai ba play te ba Solomon ula penkot ya ka ba duai haba Solomon ula la penkot ya ka ba duai ka ding kala hiar na beneng bat kala bam tu ya ka jing ai ngu thang bat ya ka jing kenya bat ka boram utrai kala pendap ya ka jing haba Solomon ula la penkot ya ka ba duai ka ding kala hiar na beneng bat kala bam tu ya ka jing ai ngu thang bat ya ka jing kenya bat ka boram utrai kala pendap ya ka jing ar chronicle kala nong ban nyaw khot bin kong ya thu ya ka ublei wan pau ka ding bat ki thlit ding ha ki breu ki jong u ha ki por ba phe bat kalong kum taru ka por ba Moses udan dan ha wei ni ki ben ta jong lom harap ban apat sharai ka kan hon nang brat ka jong kuthau jong u ublei lo wan pau ka dor jo ka thlit ding ka ba me ha ka wei ka khlau ba dan ha chanang ta hoi ning kong Moses tip ai unang mot ka khlau ba dan si chaka hang ta la ne ka ta ka lau la nong kala kam ding bat plu phause kam sim long kum ta namarawat ka ding ka me pan kam sim ing ai ru ha u ngau ba ka ne ka long ba phla ka ta pan ban u deu angal utrai bo mi pau utrai udan hang ta ha ka thlit ding bat Moses usas ngau thu adin ya ka ne usas ngau thu ba pleng kam dei ka ding ka ba plu kam dei ka ching ing ding ka ching plu ding henry ka dei ka ching don ka jong trai u play uba khoj ublei badan bor oj ulayo sngauru ya ka ching khot na pleng jo ka ta ka ding ka ba khot da ka kertang jo u ko Moses ka ba umpat ju syam mana hukum ka ne ka ching syam ka ne ka long ka ching pen pau ka jong ublei how Moses how lom horap haka ba lawan ra ru ha Moses ya kata ka khubor ka ba don na ka chat beri Israel ba chat beri Israel kanam long marau sa Henry kan sayo mi na ka ri Egypt ublei unsa pelaj ya kan ka chat beri da ka bor ka ba pla ublei ya thu lot ha Moses ya ka ai ka ba don na ka ta chat beri Israel ya ka jing sha sitom ka jong ki hari Egypt batru ya ka jing pelaj na ka jong u na ka ri Egypt ha ka bagin sami na ka ri Egypt lei lo khot yo Moses bon long ma u atir long ma u nong yalam ha ka ba ling ba jong u try bo lei on pelaj ya ka ri ya kan pelaj marau no ya ka chat beri Israel ya ki kon Israel na ka ri shong marau paros im bat bikin salaj ban yat chekari ka ba ulapan kre na ka ta chungki unsa ai haki ken laj chekata kari ka ba ublei ka ba tra chungki ula kular kan chungki na mar kata ka ding ha ka laul nong ka ba mosa sui kalau ka bor ka jong ublei kalau ka jing don ka jong ublei bat ka khubor ka ba mi kalong ba ka khubor na ka laul nong kalong khubor ka jong ublei na ka laul nong kalong bau trai ula kular ya ka jing pelaj ya ki Israel nari Egypt hakaba da ka bor ka ba phla ka jong ublei bor ka ba phla ka jong trai Israel kin sa yo ban mi na ka ri shong marau ka ba shitom ka ba sat jong parus in bat kin salaj
ban ya no sekari ke bau blei sekata kari ke bau trai ula kular ki kari kanan kari coba cingsok kari ke batut dengan dot bat kengap ke ding hakalau lenong kalong kadak ke bau blei wan pau hamosas ai ke kubor coba cingkermen ari kubor ke baim bau blei uyo i ke cing cencar ke cungki uyo i ke cing cungki uyo sngau ya ke cing lenyar cungki bat ulawan ban pelait no yaki bat sisa kala cia kum tak tien jauh blei gitu badian bau blei ulale ya sibon ke ba pelari cip hak bala pha de gitu ke sipau teli ki klam ki cing cia kawai hadin kawai pat hak ba khat do da ka bor ba pela ke jauh tra Israel ke yo ban mi na ka ri Egypt ri jauh ke cing long marau ban ya cia ka ri ke bau blei bo utrai ula kular dan joki kari kanan kari ke bau kular ban ai ki kari ke badap de jing sok ke batut de ka dot bat kangap ke bau blei lo kular na bata joki kalau kum cu ya ke jing em ke jong para pedang ke jing pedang ke jing do jing kerman pedang ke jing char ke jing em jing ban ben ki bor ke jong bomman ki bor jong soitan ke pop us em je ke jing tum ule don bor ke jing em jong ya mo pertai ke dap ke jing ele ke jing char ke jing koslai an rei ke kubor na ka laule nong kalong bagi danu blei ubadala di hiula pha yelo jong khun ban wan sing ne pertai ban jap alo chaka ding pna na pata chuk da ka bangi ngai bat pedang yu ke jing im chuk la pelait na yang i na ke jing khom chaka pop la pelait yang i na ke jing long mrao chaka pop jing te mrao ke balai puchat ya ke jing im chuk ki kenceri cho ke jing dom ki kenceri cho pop ki jong setan ki bate ba khom ya ke jing im chuk ki lait na nangi ki tikot na ki kenria na hakabor ke jing penem ai ke jong jisu pala yap na ta jong kom bagi Israel ki lami na nari Egypt bala chika ka ri ke bo trai bo blai lokular kom taru blai lokular ngi banda ke jing em jing ka lawai na nang na pertai in salat chika ri kanan ka ri jo ke jing suk hak bo blai lo pen kra na ta ki bangai jong lo pen kra ki riu kho chi jong mar kata ka kubor na ka lalu nong ka wara ke jing kermen bangi donu blai jo ke jing kermen i donu blai bodan bor lo para pada bau trai bau blai don bat ngi yanong i septe ngi don ye ki kular ke jong blai ki beskam ngi don yo jisu no pen embe e jong bat ngi don ro ye ki kular jong u ki ba em ki ba shisha ngi don yo no pen em jong Jesus Christ ulang cu menen mentala syai sedu bob cukup bat bo yai long trai bat blai no pen embe e jong u blai na ka benta ka borom jong amen